ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khan reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Hak step hangap jong kan betrik unai luar araja apsa ki Runar kila prongtu ha Ophis jong Deputy Commissioner ka West Giant Hills District kabadan hajuai bar kila Jynrat igi waya jong ka core internet bar CCTV kamera bar kila Rong tu ya kita Tiar ki Shongdor Kumba silak tingkai ai uchokidar ula lab ya gani gijing satu ha ka por new gem step la pentep ya gani gijing ja shi ki pulet ke Jowai police station ha ka ba kila register case ba sedang tokir benya ya gani gijing ja